Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasur kabri uhnyo trap haka santarik unai luar, kalapan penapat ba haka khandai tarik unai luar kan penlong ya kajingya kan duk lang hakmat ka civil hospital Shillong haka por khandai bajia men stem. Kajingya kan duk haka tega sngi kalong namar ka sorkar kalakular banwan ra haying dorbar thawan ya ka kai phot jong nong bishar ubala toket haka ba yede ka jingsha siat yap uba Cherry Starfield. Thank you. Haka khatlai tarik unai lar ar puwei. Ka SKBUH kala khot lawer ye ki pat ba bakin mi lang ha ka te sngi ni na kaliang jong ka konhon jong ka sur bru nyok tret ila pelong ye kene ka meeting ka jongi kamat je kran hi ka dai halor ki jing kolar jong menteri sebut menteri jong ka sokra jela ka jongi ba prostun tunsong ha konhon ka jongi par kamat dekat ru kamat jong pai ba borok jong borok ka jela ka ba la kolar ba ka khandai terik kabandai ke seni song dorbar ke benukong ya jom mentau bunai ba orwan ra lani on plit peni ba ya kata kai phot jingsa set yap jing ba let chesit thank you la sistem tam menta tenaga leng ka jongi kun hun ke bala penwandur halor ka daw ban penyo ya kata jing bisar bahok nam ta ying ke sam jing ba che bat kajing besar hokru jaga bruh nyutra borok kawai kani kawai na kimat kaba ngisokya ba bat lesi omde tang mangi hendrai wat kaburi nyutra borok kawai kiap kami lenti balanu kata kajing besar hok kanwan tekani ka khandai terik kumra kular hi daga sarkar ka jongi kani ka sni bukerpang ya kaba mangi hi konhon kipai ba jong jela borok kawai kiap kami lenti bagi kermen pada ba kini kinong mikmat ki jongi kin ba ngira pha kum ki pat ba sakai berbar thawan kin long ki balai thli ba ki baslur ban yada ya ka hok long breu man breu jo no so snong jo kan ka jela ka jongi ban ya sai man penyo ya ka jing besar hok halor kini ka jing sya setiap pat hing sa jo uwe ni kerang ba jo ka jai breu jongi ka kum suban biang kini kaman bang i bah kane ka jingdap sistem jong ka jing khlat no jing ba che ki ba bol ki ba ki badang thang ka donut thang ka mensim kilayawan kilai mi ban penpau ka solam ya ka ying ka sem ban penpau ya kata ka jing bo sung hun ya ka ai ka belajar sistem beladam bat mangiru kum kenhun ni kerpan ya ki perdok personam ki jongi ba nginlong ki baslur bangin yami nak benta bandawai ka hok ma nak benta ba ngindawa ya ka jing besar hok marting teng ngiong ba ka jing sni kawan umdei ba bon plak ki bri ki basni re bala snap jar plak ki ba takadau ka por plak dei ba ki badon sisa kata ka musim ban wan ra yang kata ka jing sar khadar ka ba khut ka ba suba ka song hok song nia ba hakani ka sik dai tarik nya wan lang kum kadak ba ngi thrang sisa baka jela ka jongi kan ya kat kum ki rukom trikam juga an daga jing besar hok ting community bagani ka sni ka banwan kan longa sni ka ba lese ka sarkaru kan pakat arsin swaban sim ya kan ka sinjang ka bakala lani ka balong persya ya ka jing sno jo pai ba ngila kenturu hamtame lemba jo kira patai kubor ya kibadan bentalang bar kani ka surga beri nyok trap konhon ki paper bahkan ni khandai taring ngene mi pai bahi ban pen sneu sya kiri kin re fongut kinong mi khmat ka jongi khamtam me sya ka sarkar ba nginem long kita ki bisong klikti le lani kita bacu sngap nak kata kadau ngi kerpan ya kini ki konhon ka jongi ki bladon bentana do sistem tam ki bala seng ya kene ka suruh beri nyok turap bangin ya pai kum kadak ka jing ya pen kamau ba haduk mentah irang ap khmi lenti kata ka jing besar hok ba ni kermen ba kani ka sni khandai tarik kandai ka sni jong ka jing job jong ka hok ya pop ba kandai ka sni ba wat ya ki beri ke badan ka an dan ki le ka bakala on pun sistem ya ki kat kum ka an mala kren sai krar ka jing secara demokrasi ba ka an kam jut kerdan yo bala lek bakala on sim ni kedenti jo ka an ngi kermen ya ka ba
ban kemelinti ya kajing bisar hok hakadi kasni ke banuan